Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Kane ka long ka jingpynbna na ka liang Health and Family Welfare Department kaba ïadei bad u COVID-19 mynta ka sngi, 11 tarik u August 2020, haduh ka por 1 baje mynsngi. Ki case kiba thymmai kiba ngi ïoh haduh mynta 1 baje ka long 27. Na kine ki 27, Ri Bhoi District phra, West Jaintia Hills iwei, West Garo Hills hynñiew, East Garo Hills phra, East Khasi Hills phra. Na kine ki phra, ar ki dei ki CRPF, iwei dei Armed Force, iwei dei na poh BSF, bad saw na kiwei kiwei. West Garo Hills nga ong hynñiew ki dei ki BSF. South West Khasi Hills iwei dei returnee. North Garo Hills ar ki dei ki returnees. Bad na poh Ri Bhoi District phra ki dei kiwei kiwei. West Jaintia Hills iwei ki dei kiwei kiwei. Ki case kiba long active haduh mynta ka sngi ki long 626. Na kine ki 626, 425 ki dei hapoh East Khasi Hills. Bad na kine ki 425, 268 ki dei kiwei kiwei, 88 ki dei ki BSF, bad 69 ki dei ki Armed Forces. West Khasi Hills san, South West Khasi Hills iwei, Ri Bhoi 93, West Jaintia Hills 16, East Jaintia Hills hynriew, West Garo Hills 72, South West Garo Hills ar, South Garo Hills ar, North Garo Hills saw. Kiba la recover mynta ka sngi ki long 12. Na kine ki 12, hapoh East Khasi Hills 11, iwei dei na poh Armed Forces, saw na BSF, bad hynriew na kiwei kiwei. West Khasi Hills iwei, bad kyllum lang baroh kiba recover ki long 510. Kiba la khlad noh ki long hynriew. Ki sample ba ngi phah test haduh mynta ka sngi 2 baje ki long 41,509. Kiba test negative haduh mynta ka sngi 2 baje mynsngi ki long 40,058. Ki test ba ngi dang ap ïa ki report ki long 309. Bad ki briew kiba rung shapoh ka jylla ka jong ngi nabar haduh mynne 2 baje mynsngi ki long 26,990. To, na kine ki 27 tylli ki case kiba thymmai kiba ngi ïoh mynta, ngi ong Ri Bhoi ki dei phra. Bad na kine ki phra, hynriew ki dei na poh CMJ Breweries Byrnihat, uwei dei Forest Guard, sa iwei pat i dei i contact jong uwei na ki Forest Guard, uni Forest Guard. West Jaintia Hills iwei i dei staff nurse hapoh Norman Tunnel Hospital, Jowai. West Garo Hills hynñiew ki dei ki BSF. South West Khasi Hills iwei i dei ba wan phai na poh Gujarat ha ka 5 tarik u August 2020. North Garo Hills ar ki dei ki returnees kiba wan na poh West Bengal. East Khasi Hills Ar ki dei ki CRPF, iwei dei tourist taxi driver, iwei dei BSF, iwei dei staff nurse hapoh NEIGRIHMS, iwei dei AYUSH doctor iba don COVID-19 duty hapoh Civil Hospital, iwei napoh Armed Forces, bad iwei pat de i dei i contact hapoh NEIGRIHMS.